Kubli shibo ni pigi pajba bayi sesen pat ha kenika por kementang apa yang sobai pi shika voice of kasi channel. Berke ke bang kwa ban kran menta pajba bayi kadai kawai ke jingkeli ke bang kwa ban wanra. Lani kat kum ke jingyo I jonga kalong ba keni kamat kalong don kadon kamba ban bu jingkeli shipiki pajba ele sedona pedang jopi ki ba kamtip kamba ban yang namar ngam tip ngasyu sngew Yekini ki kentin ki bagi pajba juga beri uhnyo trap mentah ki akran ba tena kata ka daw ngaru akni gapor ngawan ra akum kata ka jingkeli berkata ka jingkeli jonga kalong kumne hato hapo jait penru kasi jongi kasi garo nang don mo sa kawai pat ka jait penru namar nga bu ang tu ka title ni ka thumbnail ka banga bu nga ong kumne kendit bahapo ri kasi jongi ki don hadu lai teli ki jait penru Tayo le se dona pedang jumpi pimtip ke eipat kata kawai ka jait penreu mo namara po kasi jungi kidon kumne apo ri kasi jungi apo state mekhala jungi ni don tang arteli ki jait penreu kamur ki kasi jaintie ki long kawai bat ki garo ki parlok jungi ki balong ki garo bat ke ik bang kwa man kren mentapat kalong ba don sakawai pat jait penreu hari kasi bi jungi kamut lightly te baling aku aban keren ni kata ka daw ka long bahagi ni kisni bal adab don we MLA ubala keren apo ying dorbar uba ong ba klempoi perkat apo ri kasi jongi ki don adu lightly ki jaj benreu lane lightly ki try mah te hak ni ka por ka bementayo le sedon hapdeng jong pi pimtip keipat kata ka we ka ba ka pau nambah menta por kasi jongi pau nambah kan ka we ki jaj benreu ka baki pajba juga beri unyo terap kisah tu kana lenti asen kene hang no village kami bet kene ke kantin tinga suwan ra mo kene kampat dai kata ka jaj benreu kampat long jaj benreu bori kasi jungi henrei ngasu wan ra kum ka farsi lane ka jingkran junga ha ka farsi sapang kene ka weipan da ka bangaong kendit apo ri kasi jungi don lai teli ki jaj benreu tepat ba bayi don preng jong pi pim tip ke kata ka weipan ya kaba ngaku munong kran ni ka por ka bangay osngaw ha ka imlang sa lang ya kran ba spangani ka way ka jait benreu te skapi kani ka video na du ka bas dang badadu ka bakot te pen sai te kani ka jingkran jonga kamde banga kan tho yano hari ngau si wanra angkum kata ka jingkran parsi haba ong kran parsi kamde tan ka bakran be direct kan ri barbor kalong indirect kamya direct be kan ri ka deka indirect Desngap bahayo le se pedang jopi so thu bakla te kamdei ka bang kan tho la ne ka bang apan snu no hari ke ek bang kren ngakwa be ban kren ni kata ka jingkren junga kan wanra ka jingker khu la ne ka jing kei ka jaj benreu ka jinga long ka wei ka jinga it ka jinga buram markeliam hari ke ek bang akwa menta ban kren kum kata ka parsi de ka ba ong ba kan det ka perthai la ne kan det aba po ri kasi bi chungi dan lai teli ki jaj penreu tes tongin skam no pai ba be nganam bun ktin show tongin le let no wood syakata ka topik kabangan sakren hakini ka por ka menta sa sin pai ba ka ka banga kwa ban kren da ka banga ong ba don lai teli ki jaj penreu ka sahaga jalamik halaya kani ka dei tang ka parsi ka banga kwa ban kren menta kadau ka long ba hapori kasi pite bangi don uta u khasi kebakan tup u kendriam u penar u boy u war u langam lane u mauyang rukumju lane u maram rukumju ngilong kawai kamut khasi jainti ngilong bet kawai te kamut kawai ke jait benreu but kaba ki nyidon gini ki parlok jongi ki balong ki brothers and sister ki badai nagaro ki tu ki de ki wei pat ki kan hun jait ben ki jait benreu moh kim de ki khasi te hapo ka state mekliang jongi ngi don tang arteli ki jaj penreu hari ke ka bakendet bat ka penlong nga ban perkhat lane ban kren kum kata ka farsi na maraki ni kisni ki bamenta bun ki breu ki saja labha sipang kata ka wei ke jaj penreu baling ong ka jaj penreu namar bakala kala sapriang ba po ri kasi jungi ba ki la kren ba om dei tang ki rang ba wat ki kanaru ki skun samla ki kren ba spang kata ka kerten bangan saya tu ipi kata ka kerten
Bat nak kata kadau ke penlong yang aru ban ong bahapo ri kasi jungi pep la long kumbadon lai teli ki jai penreu namar balai kani ka wei ka jai penreu mo ngasu bu kum ka parsi ngasu ong bai ka jai penreu kalong ka pau nam bahapo ri kasi jungi ya ka ba baro pite wat ma phiru pite pendanga la tu sibe ke nagata kadau habang ape japo ri kasi bi i jungi bakata bakini ki arteli ki jai penreu kasi jantie bat garo mo kasi bat jantie ngi long kawe bat garo la ka jong mo tang mangi don ha ka we ka state kasi bat gi garo bat ke ik ba phla ba ka long ba kami sekata ka we bat ka kenten ya ka ba penlong yang aru ban kren la ne ban ong ba la don lai teli ki jai penru ri kasi bi chumi bat ngai yo jimut ya kata ka kenten ka dau ka long bang yo ngau yu to we MLA men chwa hapo Assembly Ukraine Shapang kani kamat ba katang ka way ka kentin ka ba mi ba po ri kasi bi jongi hakini kisngi ki ba menta bat kum juru hakini kisngi ki bla dab ba kila hakini kisngi ki bla dab ki saja thu khana ba Shapang kata ka kentin ba hakini ka por ka ba menta ko ki pat ba ba syabangan ya thu ya pi ngakwa ban ong ya pi tang kani ka way bakata ka way pat ka judge penreu ka banga bukum kata ka judge penreu ka banga syukran parsi kadi ka ba khamru spa khambit khambyang kham yo ka kot lani ki sajong ki breu kan bakata ka kata ka way pat ka judge penreu kalong kata ka judge penreu ka ba khambyang ka yo ka kot lani ka spa ka pho tingangam tip kani kadi tangga jingkran jongki pajba tengaru ngasukwa ban sina kum ka video ba yole se dana pedeng chupi ki ba kamtep te saya komen saya like bar saya share ikani ka video ki parlok jongpi te kani ka por ka momenta ko ki pajba bi aku ban ya thu no ipi kadau balai nga ong ba ken dit de por kasi bi i jongi ni don hadu lai te li ki chat penreu pat ka baning kong kalong ki kasi jantie ki long ka wei bar gi garo pat ka balai ka long ba balai nga kwa ban kren ban bu kum kata ka jaj penreu namar balai ya por kasi bi i jongi ki ong ba kata ka jaj penreu kalong ka jaj penreu ka baruspa ka ba bit babiang nang ta om tangata hari ka ba yo be bantrei hari kini ki we kim yo re bantrei hala ka jongkari hari ka tapat ka yo be bantrei kat ka ba kamon te kini ka por ka ba mentapet ba i yo le se pisa dom ya bangam ya tu dengan ya tu no ya pi ya kini ka por nganong pedislam syu kata ka we ka jaj benreu ka dei ka kentin ya ka ba ki pat ba jong ka bri uhnyo trap ki saj kran ba ki ong ba kita ki high level te banga ngayo sngaw supang kani ka kentin ya ka ba ki pat ba jong ka bri uhnyo trap ki saj kran ba po ayo hat lane wat hakino kino ki jinga lang lane hakino kino ki jinga tho lane ki jinga le soba jong ki jinga khawai hayi ngasam ki saj kran ba ya kani ka kentin teng ki saj ong yang aba ya au ya ki parlok jonga o pile high level lada ki lale yo le segi shong kali ba khamram ki ong pilale high level lane pilalong high level tingangam tip ki kita ki high level henry ka kerdan habang isngap ka ka jimut high level kamut ubakam halor lane ubakam kambiang kambet kam kraw ka kerdan lane ki bar na kata daw ko ki pajba ba nya sa wanra ka ni ka kentin ka ba ong ba kendit apo ri kasi be chung don light li ki charge bengro ka baning kong kasi janti ki long kawe garo kalong kawe bat balai na syukran tanga parsi mo kane yole sekam dei sisa henry ka kren kum ka parsi kum kata ka charge bengro ka long ba kita ki high level ro kila dei kita ki way pat ya ka ba ki pau bha po ri kasi be chung bun menta hapori kasi bi icung ki ong lada pilek ki business ba pair ki business ba he pi bandon jinga dei ba kita ki high level te na ka liang junga ngam tip ko ki paj ba ki kita ki high level henry bon ki paj ba junga bri u hinyo trap ki sa kran ba sapang kita ki high level but om tang kata ko ki paj ba bi nya ko ban thu ya pi ki ong ba kini ki high level hapo me khale ai jongi mo kini ki khasi lane kini ki dokiri lane ki garo ki ba dokro lane kita ki garo ki khasi mo
kim yo ban ti du yong hanrei ki bala ban yo ban ti du yong dei tang kita ki high level tingam tip kata ka dei shisha na em namar nga klem pej lane nga klem yo i ya kita ki bakum no ki long kita ki high level mo here bun na pedeng jongi ki pajba joka bri we nyo trap hakini ki sgi ki bamenta ki thu khana be shapang kita ki high level te pajba ba it ke jingkran jonga ka banga kwa ban kran hakani ka por ka bamenta ka long kumni ba aka sensar khadaru bun ki ong ba la sensar kita ki high level te yo le se don hapeng jong pi ki batip so ba se comment mo ya thu lang kum kino kita ki high level don ki ba ong gidi kita ki hespa ki ba don hapo ri kasi bi chungi te haga jing muji perkhat junga ban su ong mai ba kita ki ba hespa ro ki de ki high level ro ngam nut ban ong namar ngam te hari tangga we nge su kwa ban ong ba shisha hapo ri kasi chungi kai jur ba ka jing kran sapang kita ki high level ba de na kata ka dau ba ki ong ro ki pai ba jong ka bri we nyo trap wat ka sensar khadaru la sensar da kita ki high level tenga ngam tip ka dei si chane am te hanrei tang ka ni ka we ka banga kwa ban ong i piki pai ba jong ka bri we nyo trap kam de yang i bangin ya shun la ne ya bisini ya kitaru na mar ngim tip ba lada dona preng jong piki ba tip te phila ban comment hanrei na ka leng jong ngam tip hanrei lada ka hakata sensar khadar jongi ka dei si cha ku ba ong gi pai ba la sensar kita ki high level la ne ban ti du yong la ne ban le business ki ba he ki rit kiri ki khang han rei yo tang kita ki high level te kam kadei sa ka kamram jungi ki rit kiri menta bangi ya tristom berkata ka jing ya tristom jungi kalong ba tongin ya fom no e kata ka jing sensar jongi kata ban sens kwa ban ya sensar no do uduk uria ma u paradok para snam la jong yo lese te ngakwa ai jimu di pi hakani ka por ka bamenta yo lese dana pedang jong pi tip ba hapo ri kasi jungi la yo le sensar betang kita ki high level lane yo ti du yong betang kita ki high level te kadai ki saka kamram junga ba jong pi ken menta menginum I would chu kita hari ka wood jungi in I wet stanga ya ka voice of people party namar ba ya ka party VP bunsin ba ki kran ben ki bro ki ong ka de ka party krong ka party duk ber ka party ka bom don ai hari ke ka banga kwa ban pensaya pi ko ki pajba ba it habanga kren sapang kita ki high level omdei bang isi kita ki high level namar ngam tipte ngam itu nakataka daw hanring si kwa ban kren kum ka parsi kan barha kani ka por ka bamenta ko ki pajba ba it wala da don bun ki bakran ben sapang ka party VP kare kata ka party dok lane ka party krong ka party bom don hari ko ki pajba ba it lada kane ka party kambam sap kanongi keman wala da kaduk namar kam kta ya ka jaj benru kam kta ya ka imlang salang kam kta ya ka hoki longden ki manden bat kam kta iru ya ka hoki khon ki ti chopi te hakani ka por ko bamenta ko ki pai ba ba la da pi kwa banum sensar su da kita ki high level te direct baik ka vote chopi ai hakani ka MP election saka voice of people party ai sekini ka party ya ka baki bru ki ong ka party krong ban ngakwa ban bersai sepang kan ka kentin ya ka baki pajba jong ka bri hunyo trap ki bom kersan ya ka voice of people party bat ki ong ka ni ka kentin baka party VP ka di kata ka party krong ngai sukwa ban pensai pi ko ki pajba ba ka party VP kam dei ka party krong ka party VPP kam dei ka party krong Henry kapisa kabaki pajba ki snow no mensim ki snow it namar balai la syakan thok la syakran ben palat bagade ka party duk te ki pajba bi ki pen pau ye te ka bor jongki baki sedang ban yang halaki jongki kijan da ka baki ai ke jingkersan ka voice of people party om tanggavut Henry wat kapisaru kata ka pen pau ke jingeteli jong upai ba jong ka bri nyotra banwan ra kata ka jing sensar ka bakut ka bahok basuba bar ka bomno siliang kmat yano ro habaya ti duyong la sai ania ti lut bat pai ba bat sorkar ba ro khat kata kamut ka jing sensar kam don ka jing no siliang hanrei menta ki ong bala khang man ti duyong hanrei ya kita ki high level
la ailat banti du yong bat kilayo banti du yong kata ka jing sensar kamu du blay syam sobha kan namar balai yang iki du kiria balai syapa kitang kita ki bahe spa te kambha kata kambha kamdei ka ba ka jing sensar ka bahok ka bakut ka ba pen sobha yu blay henry ka de ka jing sensar ka ba no shiliang khamat lada ka long shisha hakumba hakini ki singi ki ba menta bun ki ong ba kidu kiri kim yo ban le business lane banti du yong hade ditang kita ki bahe spa na kata kada ko ke pai ba be na sawanra ba kende da pori kasi be chung don lai teli ki charge benru nomor kita ki high level along kum ki weipat te ngam tip ngam itu kita henry nga sukwa ban kren na malaya tukana palat ki pai ba jong ga bri on nyotra te pai ba be nya nom bun ktin shu ko ble shibun ling baga jing skam jumpi ka ni ka channel Voice of Kasi channel aso bhaban ong epi ki pai ba bi sa like share but subscribe barnga kwa ban percaya pi kan ni ka jing kren junga kam dei ka banga isi ki ka high level kam dei ka banga kan tho ki ringa kren tang ya ka ta jing shisha ya ka banga yo sngaw ha ka ni ka jaj ban ru ka si jungi menta labun ki ba kren ba shapang kita ki high level tena kata kadau ko ki pai ba bi ngasa penmi ikan ka video te kublai sibun ka por jompi kublai sibun